ki kun sabla nginwan ban kersiu dia ya kita kilong kebi kilong pa Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam dagasngi dawa kaseng samla langren ya ke district council badai banweng no ya ke jingnong sim jung nang tes im yong na ke hima langren hadin bala pelong ya ke jingya bai ba haken so san kaseng samla hima langren menta kasngi jung khat nyo trik jeliu arajar arpulai kala pelong biang ya ke jingya bai ba sa shnong phlang dilon bad hadin ke jingya bai ba kila pelong ya ke jingya lang ha station kali phlang dilon hagani ke sngi ki bai ba ka hima langren kila wan bani shimbenta da kispa ngut ki khmat shinrang berkiriu kun thei ban pin sngo biang ya ke jingdawa ya usim nang tes im yong ka hima langren ba udai ban hiar shukino na ka jinglong sim jong u na mar ki kam sunshar don bor jong u ya ki khun ki hajar jong ka hima kila dawaru na ka district council ba ka di ban weng no ya ka jinglong sim jong u nang tes im yong ba la ka district council kam snap ya ka ni ka jingdawa jong pai ba ka hima langren ka seng sama hima langren nem ki pai ka hima kan sale ya ka badon kam kila penram ya ke jing thau jung usim nang te berki menteri ya ka management board ka balaya lam bakla ya ukhun uhajar jung ka hima haba ai jing kren usamla PS ringdo obade president ka seng samla hima langren ula penram ru ya ke jing pendon kam bakla jung usim nang te ya ka pisa jung ka hima Sectional haka Indian Constitution haka recent sharp pada kerpang banjana na banta ka hok jonga bajong pi kong kita ki ripat na lagi try muluk pangilong try ka kenda wa siap penban usim ki menteri ki lenggo ki mut ban dayut ki mut ban pentuat-tuat lo ya ka hatongi alat ya ka hukum kata dan hawar kata nginam trek talai ru pan lecho Supreme Court hanre ngin penkot dia ka management board da ka sur jong pai ba da ka sur jong pai ba ngi kemi lanti bagi dawa hakmat jong ka district council bagi dai ban penkan siem ya ipaim nang tei sing siem nginam sau telat nginam pediang su palong siem ujongi namal ngiladu ka jing syania yu Badala pikoi banle ya kata ngin sap ai menta ngin sa wala akbat jong pi menta bat kita ki kli selang kat prasdam ki balong ki nong yada ki balong kita ki sipai ban yada lam ta ki kun ki jonga ki jong pi ngin sa ai kata kacing penting kita da ka bangisan ya katu kot bat ngin pa syakat council bat kat council kamla banle persya yangi namar gade jingkwa jong pai ba Hato ni long kroy dia apa ni kata? Hato ni long kroy dia. Ladang ni long kroy kamut bangidai kibriu ke badon jingket kli kiba kroy ban kit kiba kroy ban yada ya kaim kayap kikun ki hajar kaim kayap jong kikun ki ti ki jongi padlarak ngimle menta saladopat kaba uding udang rit kaba uding 4 sanhok 4 sanbha ngidai ban putno ya kita larangi long kita kiba yoi jengai hanai larangi put menta kabu udang rit endau laksan pin kemik lenti sakat no teli ki GCB pin lak ban puang tu pin mak dalilai lu pat menta ketang piang bahagaya pengin lek ya kata padahal